Te to peit paralok mynta ngan pyni ïa phi ïa une uwei u jait jingthaw uba nga tharai phi phylla bha une u jait jingthaw, peit to. Nga une nga ai kyrteng ka khñiang ksiar. Peit shane ka long kumto, nga tharai phi ithuh. Ar jait ki jait jingthaw kiba phylla kiba ngan sa pyni ha phi mynta. Une u dei uwei shi jait. Te tip katno ngut na pdeng jong phi phi la ju ïohi kane ka symbai khñiang, ka jait jingthaw kaba kham phylla. Peit mynta nga buh ka kti jong nga hi kam dait. Te kumto shiphang kan sa ngan phah ban leit noh ïa ka. Te ka la sdang ban piang thapniang jong ka kan sa her noh. Te peit paralok phi ithuh phi ithuh to ka la ïaid. Te ngan ih hangto ka mat ïaid hi kat sha ba ka sngew tynnat ba kan ïaid. Te ngan pyni phi sa une uwei u jait jingthaw uba phylla bha. Nga tharai ba phim pat ju kham ïohi. Ïa une dei shi jait. Peit kine. Kine dei ki dei kita ki maw sarong. Peit bha. Nga tharai phi ïa clear. Peit nga la tan hajan bha. Te sa peit bha hangto don kane ka ksiar. Kane ka ksiar ka don ha kti jong nga. Ar jait ki jait jingthaw kiba phylla kiba phim ju kham ïohi koit. Kine ruh phim ju kham ïohi. Peit bha ngan pyrshang kumto pyllun pyllun khnang ba phin ithuh ki long kumto. Te ki tymmen huda ïa une ki ong dei u maw sarong. Don ruh kiba ong ba kine ki jait maw ki rem dor bha. Balei ki ong maw sarong? Une uwei peit ba long kum u nar thik. Une uwei ba lyngkhot lyngkhai. Te kine ha ka jingong ki tymmen huda ki ong hana ba ki dei kita ki eit nar, ki eit nar ki ong. Te ngim tip, ngi te nga te ngam da tip bha ïa kata, ïoh lehse don mano mano kiba kham tip ïa kata. Lane da phi kwah ban ïohi markhmat ruh ïa une u jait maw. Sa wan peit nga ka don ka par. Sa wan ïakynduh nga ka don ka par jong kine ki maw kiba heh ba heh. Ïa kane ka ksiar ka la mut ban her noh. Kane ka ksiar peit ka la mut ban her noh. Ka ksiar janai tu ka la mut ban her peit. Nga tharai phin phylla ka jingphyrnai jong ka khrik khrik kum ka ksiar hi thik. Ka rukom oh shrong oh dur kum ka ksiar. Te kane hi nga ai kyrteng da ka khñiang ksiar. Kine ki dei ki maw. Ki ong ki tymmen dei u dei u eit maw. Te paralok, lada don mano mano kiba ithuh ïa une u maw, te sngewbha sa ïathuh lem ïa nga phi pat da phi khot kumno, nga te nga khot u maw sarong, ong u maw sarong. Peit katu ka rukom u long, peit bha. Ha kane ka rukom tu uwei don thliew tu. Te ki ïa syriem hi bad kita ki jingong ki tymmen hyndai ba u dei u eit nar ha kaba ki riew tymmen hyndai hynthai ki ïa shoh nar, shna nar, ki ïa saiñ nar. Te kumta kine ki dei ki ba la kyntait kito ki maw, to ka khñiang ka la her. Te paralok, nga tharai don kiba ong ïa nga, ba phi te phi lap bha ki mar kiba phylla phylla. Hooid, shisha nga kham lap ki mar kiba phylla, mynshuwa nga la ïoh ïa u maw uba ïong nud, uba ïong hapoh tu, te don kiba ong ba u dei u maw magnet. Nga la buh bha, hynrei u jah noh. Te mynshuwa ngan shu ïathuh khana ïa phi, nga leit khwai ruh, nga leit khwai doh kumto sha wah. Nga la ngat da u maw snoh kumto. Khlem boh na ei na ei ruh snoh kumto ha khwai jong nga. Te kumta nga shim noh ïa u maw, nga law, nga bret biang noh ïa uta u maw sha um. Te hadien nangta ngan ïathuh khana, ki ong hana ba u dei u maw magnet. Te nga pat dei u maw ba kordor, nga bret biang, ngam ïoh shuh, da nga wad biang, da nga leit khwai biang, te hajuh ngam ngat shuh uta u maw. Te namar kata ka daw Don ruh kiba ong ïa une u maw u rem dor haduh katta katta. Te ïa kata te ngam da tip nga. Te u rem, u tat ne kata te ngam tip. Te lada dei ba u don u rem dor shisha hi, lada lah die don mano kiba tip ban die ban thied ïa kine jait maw, sa wan ïakynduh ïa nga ngan sa ai une u maw. Te paralok tang kumta, khublei shibun.